Katu uhils lopoi sekbenta ka bakut jongka episode ka bapra bat ngilayo ru ban pen i sepi ki pajba haba ngilayo ban ya keren bat kiriuniam jongki balang kristan ban yo sngo dalagi jongki skor bat ban tibru how to ki balang ki semjing nm ne yatingkho ne em habai dei bat ka songkha khna bat ngila pen i ru sepi ya ka jing keren bat reverend titi dingdo na ka balang presbyterian bat mentapat dongin ya sngap Wilbert Marwen Bishop Kejelaniam Nongston udon ayu ban ong bat ki ai ki kintin kentu ya ki imlang salang tongin ya sngap ngai kublai badut ba wan kerpang taksi le kendu lang me bangin ya kren halor jong kane ka kam ka ba khia haka imlang salang haki ying kisem bat ha po ki balang ba phet ru ki don kum kene ki jing habangi pet bangi pai shapang ka ne ka shong khakna hoi ka don sibun kini ki ba wanra ya ka jing bom bha hakalong ying long sem namar ka jing shong khakna ka de ka wei na ki banta ki ba kim sem la poi perkhat ka de ru hot kumba pi keli fiong ka don jing na ka po balang ka don sibun ki jing po ka balang namar ba ngimla ban penyatho yaki lada kim pat poi karta ngimla ban ayaki ka sakramen lada kim pat poi karta but kadon jing ruah po ka balang yaki kena kiba kibadang apo jong karta songkha bangin penlong yaki kum kikmi kikpa ke kadon ka jing sibun apo ka balang kimla ban suthu ya ka jingai kimla ban suthu ya ki jingduai kimla ban suthu kum ki long mi long pa ki balong responsible nak benta kaing kasan te don bun hekine ki jingai apo ka balang rukum namar lada ki tlot maki te ka tlot ru ka jingai ki tlot ru ka balang te kita ki jingai badan apo ka balang te hawan padon ke experience kum ki kena te ka ban ong tangela deru kumbal ong pi ban sumar lo kimpat dala le sekayeng kasem kumno ban shet ban tiu ban sai ki khun ru kimpat tip ban sneng ban kentu ru kimpat tip ban yalam yaki hakleti ke baderu kimpat tip te tuna kata ga jing long experience te kumut kadon bun kini ki jing haka shong ka shoman kawanra ya ka jing tlot haka balang haka imlang salang hapo kayeng kasem te kini ki ba bentut lani ka bambha ha ka shong mat kena ke don bun ki dau habangi pech phangane ka jing shong kha kena namar habangi pech ki kena ki kwa ban le experience le ka jing em jong ki kim padi i par thei te ta ka dau le se ka de ka jing kwa jong ki ban yo mat ya kata kalung ying long sem Andai kapakongsan kat kum gajing pe junga gajing yomat junga bangilaj kenong kendong lani hakiwe kiwe kicaka kadai gajing yalang samla tang kena hi nadu tang kena yalang samla buri gajing yalang samla kamdai ka basniu andai kadai gajing yalang samla bari kadai ka basniu balai ngong kane namar hadu ba ngaw sang sa Europe hagi jaka palashai ki kena samla ki itu ki yalang samla naduk ba ki dang lek ha kada secondary kunto kila yalang samla ki itu ki don parlo andai ba ki yalang samla maki ki itu ki bahing sem ki mi ki pa kim julai marwai lada ki dei ban lek dang ki lek chano ki party lani ki jing lek kai ki lek lang bat ki mi ki pa ki bahing sem kim julai tang ang te kine ki hek kisan andala poi kapor ba kila bit ke cingpule kila nang kila poi kila yo kam yo jam te kisa rai man chongka lada ki bit kata ga cing ka ya dei kata ga cing ya long samla chungki hre habakut lada kila yo long samla aslam kato hre lada kami hap kim tre ban ya shong ban don kai kasan te kane kade ka we le se ga cing ya lang samla buri ka ba penlong ya ki kena jungi shane bakin song ka kena kabaar kadai kat kum ga jinglap jonga kadai ga jingduk
kajingduk hakinong kendong kalong kebacar kai te kini ki kena kim yolat bandit school kena samla ki bedang suki kim yolat bandit school ti kim don kano kakam ki akan du ya ki wei pat ki para samla ti ki snow bakil arang ba namar ki tre te kani ke jingduk kim la pan poi sha te ki poi no saka song kha song man namar ki hapsania hausen rang ne hakakan te bakin nang tharai baka piang le se la ki don lang la ki ya im lang dadon kaing kasem le se kila la ban le hi re kam de kumta ka de chung perkhat pakalate kab ar ka de kani ke chung duk kabalai ka de ru kani ka chung bom nang bom start namar kim yo ya ka chung hikai ba piang na la ying lasem na ki kimi ki pa kim yo chung hikai ki briu chung ki le ran ban kren chapang ka long ying long sem ban batai ya ki kena samla ba ka di gamut ayu balada phi ya imlang bat ubriu bat kabriu kim ju batai ba phide ban ya chngai bat ki ju don ba ong kim tip te teng ki suyai rumah te ga jing bom nang bom start ba ba mlek pule kim yo ban pule cha chngai kim yo i ya ka perthei ki nang thrai ba ka perthei ka david tangkat ne te ki kilas ngau ba ala piang snorang ba te ka poi no kum ka takas kaneka karta ba kisngau ba ka abit te ka poi no jing song ka song man tikini kidai gi wei na ki benta barit re dei le se don bun ka jinglong briu ka ba le se ki khna halaga jonggar kom perkhat ten re ki dau ki ba banga ong kemut ki dei ki ba nga kham yo i ha ka jing ya da ti chunga re le se la dang don susu ki wei pat ki dau le ki ba ngai i ki dei ki ne ki dau ba penong ki ban song ka khna nga ngasngau ban ai jingmut kumne kum nong yalam apo jong kebalang kum bishop hoi kam dei tang na ke benta ke balang re na ke benta ke imlang salang na ke benta ki ing kisan te mangi ki briu ngidon kam ningkong berbor yau blei namar ngiwan sekene ki perthei da ka hukum jong blei ladangi dei ki banget hakano kono kanyam hakano no ke benta kano kono ke chanyam ru ngi nget hau blei tangba utau blei uba laga jong karkong ten rai udon ublei paki nget le se hakan ono ko benta ta maki nget ha ublei te kabakong san le se kum ki khna kum ki khun jongane ka perthei ke chi im ni ban kan mau yo ublei ba la thau ni ba penlong ni wan na e na ki mi ki pa na ublei te gidon kam ne ka ching duai don kam ka ching shan ya ublei te ka tu ka ching shan ya ublei kan pen sngau thup ya ki berbangi ngi le ya kata ka don ka jing bakala te kata ka ban kong ya ka bar ka dei ru ba ki khun kristan lani ki khun jong ga jaj ban ru jungi ki don kam kumba long ki mi ki patemen menswa ki hikaya ngi ya ki tin jing sneng temen bat ki mi ki pa ki ju hikaya ki ju sneng ka akor ka buram te kani kadi ke ba kongsan ka akor ke buram ba ki di na ying na sem na school ngi de ban yo ye ke chi kai khnang ba la dang yo e kani ka habang idon ka akor ke buram ru nginom nut ban susim ya kano ka rai namar pa ngihap keli ngihap keren yai mai pa ya ki bai ngasem bangan temu kano te kani ngiladu no ya kum kini ki akor ke buram ka chingi kai ta kadau ngim nang ki khna kim la ban yo ya kum kan ka chingi kai kim yo ching sneng ta kadau ki jai la ka chong ka ti te don kamru sa ki wai pat ki ching ya dei para briu ka ching snowret ka ching bahaman sim bat ka ching jamnut ka ching kloi para por ban snap ya ki wai om dei ya ki ai ka bangale manga ka piang bai te ki khna ki don kam ya kani ban pen snowret ya la de ban buram ya ki bala he la san ban buram ya kalong briu man briu te haba ki tip ya kum kani ki nomnot ban suyat la kayat lemu lane bakin susim la sim ya kalong ing long san ka baar balai susu bakim yo ru ka jing hikai ka babyang kumno ban don kita kayin kasan kim tip don bapan i ba lada pila don kundun kiti piaban penhe pensan piaban pa school ki piab ai bam id piaban
hikai yaki te teng ya kaniru kim nang ban hikai te takadau nga kentu ba na ki kun jongi ba ki de ban suthu yala de ya ka kam longing longsam kam de ka ba sting dai ka de ka pakhia du kata ban panhe ban san ki kun ti klam ka kam ka jam klam da la he la san kalong ka ba yana mar kata ki don kam ban chani ahublei ka ba ka don kam ban don ka jing ka akor ka burom ka jing ko mu nang ta ki ban don ka jing snap ya ka jing sneng jing tu jing ki ba la he la san bat jong ki ba hi ngasem bat ki to ki ba hikai ki ba yarap te la da ki la ban le ka ne le se kan sa duna ka ne ka shong man khna ha ka ne ka society jong ha ka ne ka ri jong ba ha ka ne ka chan ban jong hoi kadon ka hok ki mi ki pa ki de ban hikai ki de ban batai kamut ayu ka jinga per kan te ban chenrang ki de ban ya batai ba lada kalong kum ne ka ja kum ne te ki de ban kren hapo i po sem ka kimi ka de ban kren ya laga jong ka kun ka de ban sneng mat kan tu ya laga jong ka kun kum ka kimi ba kane kalenti lada kalong kum ne kidi ban hikai kidi ban keren nama lada kiyat haka nega benta ka ja kumta kalong kumta te de ban hikai ru kamno ban ya de bat kibriu kumno nom jan bat kibriu kumno ba bakin im ban suthu ya kaneka sex education bangi ya ka jinglong temptation rang khnang ba baki suthu ya kata kinom praktis lani kinom le re namar ba kim yo te ki praktis ki dala de te kadon kam ya ki kimi ki pa kan te ki de ban hikai yala ya ki kun kan te ka kimi ki shenrang ki de ban batai yala uje yala ki jong ki kun shenrang te habadon kum kani kemudian sekan saya rap syukun maka kinom nut kinom tur kelumar bat kinom le kelumar namar ka wanja kumne kan mi ki kun ki lada ki don lada kim tip ya kan ka sex education hoi la ja shibun kum kine le shibun pikli ta ke jingkli marang alap la don bun he ki ba wan ye kendu yang ngaru halor jong kane ba ki sem janjar hadu kata tang namar ba ki bakla ya kane ka shong kha shong man kim sem la tmu ndrei ki super sang namar ku mungil ong mene ba kim don ka education kim don jingbatai sepangka shong kha shong man hapo ing po sem la ne manom don bakren hapo kaneka society jong ite don bun kum kine kibala ja kum ne te ki don ki ba kwa ban raino ban kentai no kata don pat ki ba ong ba ngan le kum no ngam la ban le isu ngal akut kum ne te hot ka dei sibenta ka ba si saya ki henrei nga ju ong ya kane ba pe ka jing bakla man lau briu man la ka briu mi don jing bakla namar bangin tip te kam de ka dau jong pi henrei ka de na ka dau ba kam yo jing tip im yo jing hikai te haba ja kum kane pim dei ban snurem menta kilas mutu ki kun jong pi don ki kun belas lang he la poi lai snem so snem tengok kane kadai ke ba hate na menta jong pi kalong ba pila ban senang ga jing thumai pila ban le kod biang pila ban le pulai biang namar karta jong pi kadang biang pila ban wat keno ki kambile keno ki kinja training na ka benta ga jing im nam ta ki kun namar itu teng haba don ba pe ba kimi me i pa i na ne don mano kila la tengah ju seneng ju ai jing mo de ki ba ki de ben le keno ki kinja vocational training bakin don jing nang jing start hakan no ka kam bakin yo kam lane la da pis ngo bit ban tre lek pule lek na mar ki don kila tu ban pule menta kum ka ikeno kila ban le kini ki distant education kila ban le te ngaju penslu ki haga kata te don ki bal ala sisa kata don ki ba la don la jong ki kun giti kunto ndrei namar bakile kane don basumar kila long berki yo kam yo jam hadin kata ki don biang kai kesem biang ki yo tengah biang kai kesem kapit ka biang tu kun biang te kasyong haman la wei pa wei bakine ki kena jungi kim de ban sneuren abagi ja kum kane ki de ban thmai la de bat ong bangan rai dan kut jumur bangan
nganam lek syukum ne bat ngan haduk bangan dayok kam haduk bangan yo ban tre nganam tre ban syungka kituan kun kini dengan advice gitu kiba sem jenjar sem lanot wat lat wan syaki jaka paper keli ngila ban yarap yaki ban dek syaki vocational training lani kini kita iki kam barit ba kila ban yo kam ban im namta juki hindai kim dei ban lek rang yaki kaba kaja yaki teng lada ja kum kini gila se nga kentur hoj ya kum kito giba kum ngat hakum kene kacing bakla kim dei ban snow ran kum ngalong mene ka ba aru pakim dei ban ong bakin sim da goi pat ka senjam banga ngala kut hanne menta ngamlong isu nga ngade bahaban penyap ila dn kam dei kum kata namar gedon gun kalat kacing bakla bru kum ngalong ka dei kacing bakla te ndrei pediang ya kata kacing bakla la jong bat im de kacing thamai slong baslur ba ke kamang ba ngalale kade tangga jing bakla jonga mentanga de ban don daga jing ban tmai kadang don kalap tikim de ban rai da kumbai pat ban sneudu jing karman jing jongki namar ba baro kine kide tang ki jing bakla pri te kum tanga kentu ya kisamla de kitau di bala jar khat hakum kine ki apot kide ban long ki baslur ban wan chakmat ban lejwat laga kam kajam ban lej ban kulebyang ban ong halade banganga de ban im na ka banta ine kun na de ban im na de ban tre na ka banta kayin ka sem na ka banta kalawe jonga nam de ban su pen kut no yala de da ka banga du jikarmen wat du jikarmen haga jing im na mat ba na phai biang baro ibru kilong ba bakala ni pedang ya kata jing bakala jung ki Terima kasih, Wan.